Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki nongshong shnong jong ka Nongnah area mynta ka la dap da ka jingtieng jingsmiej hadien ba ki hati khlaw ki la wan rung ha kane ka dong ka than jong u Lum Ïawpaw mynta la kumba shi snem kynthih. Hynrei ka jingdon jong kine ki hati khlaw ka la long pynban ki maw jynthut ïa kane ka dong ka than ha kaba kine ki hati ki la pynjot ïa ki jingrep jingriang ha ki lyngkha ki risa wat ban leit trei leit ktah sha ki lyngkha kim nud shuh. Hadien ba kim nud shuh ban leit trei leit ktah, ki nongshong shnong jong kane ka area Nongnah ki la pan jingïarap na ki bor ba dei peit ïa ki mrad khlaw kum ka tnat Wildlife ba kin beh noh ïa kine ki mrad na kane ka jaka. Hynrei la ong ba ka tnat Wildlife ka la shu kohnguh, hynrei kim shym la wan ban ïarap. Kumta na ka liang ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka than sa shisien ka la buh biang ïa ki jingkyrpad na ka tnat Wildlife ba kin leh ei ei noh ïa kine ki hati khlaw na kane ka jaka. Namar kumba mynta ki por ki dei ki por ban lum ban lang ïa u synsar, lada kine ki hati khlaw kin don hangne kan buh jingeh ïa ki nongrep jong kane ka dong ka than. Ha, si, okay. Ha, si, okay, okay, okay. Ha, si, okay. Ngi na ka liang jong ki rangbah nongsynshar shnong jong ka dong Nongnah area, ngi la bna ba ki wan kiew ki hati hangne hapoh u Lum Ïawpaw, hangne hapoh Nongnah area. Te ngi la leit peit ryngkat bad ki para shnong para thaw, ngi la ïakhang shnong ban leit peit ïa kita ki hati ban beh, hynrei ngi la pyrshang ban beh ïa ki hati namar ba kine ki hati ki la dep pynjot ïa ki lyngkha ba ngi rep synsar ma ngi, ïa ki lyngkha ba ngi rep kait rep kwai ruh ki la pynjot. Te ngim lah shuh ban, ngim lah ban beh ïa kita ki hati namar ba ki ïaleh pyrshah wat ïa ngi ruh. Na ka liang jong ngi ki rangbah shnong ngi la shem jynjar bad ngi la ud ha khmat jong ki briew kiba halor ba kin leh kumno ban ïarap ïa ngi ba ngi lah ban beh noh ïa kine ki hati nangne napoh Lum Ïawpaw. Namar ba ki la, ka jingpynjot ïa ki lyngkha jong kum ki lyngkha synsar, Namar mynta lei ka la dei ka por ba ngin kheit noh u synsar. Hynrei ha ka jingwan jong kine ki hati ki la pynjot ïa ki lyngkha synsar jong ngi, ka jingjot ka la long kaba khraw. Te na kata ka daw ba ngi pyntip sha ki bor kiba halor ba sngewbha ban ai noh kham kloi ka jingïarap ïa ngi ba ngi lah ban beh noh ïa kine ki hati. Namar ba wat ïa ki briew ruh ki la nud ba kin ïaleh pyrshah ïa ngi ki briew. Nalor ba ki la dep pynjot ïa kita ki lyngkha synsar jong ngi, ki lyngkha kait jong ngi, kwai. Te wat ïa ki ïing ki sem ruh ki la dep pynjot haduh ïa ki ïing ki sem ba ki nongrep ki leit buh ha ki lyngkha ki jong ki. Te ki la poi haduh da ki phew tylli ki longïing ba ki nongrep ki leit buh ha ki lyngkha jong ki, kine ki hati ki la dep pynjot. Hynrei kawei ka long kaba sngewsih ba na ka liang jong ngi ki nongrep hangne hapoh thaiñ Nongnah area ngim nud shuh ban leit sha ki lyngkha namar ba ngi don ka jingma ïa kine ki hati. Halor kane ba ngi la ïohsngew ïa kaei ba kawei na ki myntri jong ka shnong Nongnah hangne ka area Nongnah hi baroh kawei. Bad na ka liang jong ngi baroh ki thaiñ jong ka area Nongnah hi baroh kawei, ki rangbah jong ka thaiñ Nongnah, ryngkat bad ki paid nongrep, ngi la shong pyrkhat bad kumno ngin leh ban beh kine ki hati. Hynrei na ka liang jong ngi la shim ïa kawei ka rai ïa kaba kumno ngin wad ki lad jingïarap, ngi la phah ban ngin pan jingïarap na ka office jong ka Wildlife. Te na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ka Wildlife office. Hynrei na ka liang jong ki ki la ong ïa ngi ba ngin ap ban ngin sa wan ban khmih ïa kata ka jingwan jong ki, jong kine ki hati. Te na ka liang jong ngi kum ki riew rangbah jong ka thaiñ area Nongnah hi baroh kawei ryngkat ki nongrep ngi la ap mynnin ka sngi ba ki ong ngin sa wan, hynrei baroh shi sngi ngi la ap hynrei kim shym la wan haduh kane ka sngi ka khyllipmat kaba mynta. Te na ka liang jong ngi kum ki paid nongrep ngi kyrpad jur ba la kumno kumno ruh ngi dei ban ai kloi ka jingïarap ïa ngi. Namar hooid na ka liang jong ngi, ngi la dep phah, la message sha ka Wildlife. Hynrei ka jubab na ki ka long ba ngin sa wan mih ryngkat bad ngin sa wan ai jingïarap ïa kita ki lyngkha kiba la jot. Hynrei na ka liang jong ngi ki paid nongrep area Nongnah hi baroh kawei ngim shym kwah ïa kata ka jingïarap, kata ka song pisa jong ki, namar ngi la tip shai ba kim lah ban ïarap ïa ka jinglut jingsep jong ngi baroh khoit ka area Nongnah hi baroh kawei. Hynrei ba ngi kwah, ngi kwah ïa ka jingïarap ïa kumno ba kin beh noh ïa kita ki hati. Namar na ka liang jong ngi kum ki nongrep baroh khoit khynnah khynlung mynta ka la dei ka por ba ngin ïa phut synsar, ngim nud shuh ban leit sha lum. Na kata ka daw ngi kyrpad jur ïa ka bor ba dei khmih ïa kane ka, ïa kine ki mrad khlaw, kine ki hati, ban ai noh kloi kloi ka jingïarap ïa ngi khnang ba ngi lah ban leit sha ki lyngkha ba ngi ju rep. Sa kawei pat na ka liang jong ngi ngi la burom ïa ka Wildlife namar ki la ong ba ki Wildlife ki ong ïa ngi wat nym pynjot lane pynthuid ïa kine ki hati, wat nym siat. Ïa ka liang jong ngi la kohnguh ïa kata, ngi dei shu beh beit ïa ki hati, ngim shym la rah ki tiar ki tar ban pynsaw, ngi dei shu leit da ka met thylli kumne ngi leit beh. Katba ngi leit beh kine ki hati, na kine ki hati pat ïaleh pynban ïa ban beh kthong ïa ngi ki briew. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar lane ïa ka department ba dei peit ïa kine ki hati, sngewbha ban ïarap noh kloi kloi. Lada ym don kano kano ka jingïarap na bym banse na ka liang jong ngi kum paidbah, ma thaiñ Nongnah baroh kawei ryngkat bad ki nongrep, ngin shim noh ïa ka bor ha lade hi ïa kaba ngin siat ïap syndon ïa kine ki hati. Lada don kano kano ka jingujor pyrshah ïa ngi kum nongrep, ngi na ka liang jong ngi nongrep ngim don jingkitkhlieh ei ei ruh em shaphang kane, namar ba ki la pynjot ka la long shaphang palat.